Hakajing pen krek kedor bar hima sora ban le buram bat ban on thang ya kamet basa upaim Freeman sings im ke hima sora ke ban long menta ke sngi ke san tarik unai wing arhaja arpusan hakpep thang im hapom so men hadien ke jing le buram hamadan marai kaphan hakamit jong sau tarik unai wing arhaja arpusan lapen poi ya keling khasan hayeng sa upaim hapadeng snong sora yakani keling khasan lara ringkat ke riti dustur kebajudan kata ringkat kaput kesat sangwiang daki khun ki hajar kahima ki badai nakaraj mausut lapdiang ya keling khasan da upaim maram dors im ubalasa jet ban mi bujli ya upaim Freeman lem ki menteri ki bakrau kahima bat ki bahyeng nalor ki we kani keling khasan ha ka jingshna ka bakarpang ha ka dur jo ka yeng ka ban pendon kam ha ka ban thang yus im padan pen yang ya ka tabut ha ka pep thangs im habara ekaling khasan bat katabut sya jaka thang an shim bentar dagi spa ngot ki basumar bat ra adkar yaka ban pen sniudur upaim Freeman ul khlat no men ha ka lai poi tari urisa arja arpusan hapadeng gejing sumar na gejing sitam ka blabat ya ula kat to kat ne bat ul sen syar ya ka hima lapalat sau pusau snam kum usim anggo do soinga ko no thau wala bayai wala sendran ini hadok ania bangin ya yo ekamet ka basat paklan ke khat kastan ha ka bangin pen kre pen krum ya kani ka ba kelong khasan ka bangin yo ra banta nang ni na pok ka office sim chatai chapo ka yeng jong pa em ka baron ya kamet thì khanang bangin yo ban pendep ya kan yam gurkom kum bala bu datang nando kilong shwa maswa kat bangila asnei e nakaliang ka office jong sim khamtam adon ni kapor ku sim e nga persno wi rangkat ki musut ki banya bu kat katem kaleniam kalerkom e rangkat ha musut khat asnong rangkat ki musut khat asnong rangkat ki menteri ki bakrau ki bani rangkat kat ni kapor senan ria ki kon ki hajar ki bani ya ni rangkat ka kunhoi karisa inya de ka kor kepuram bat ngini poi tek hang tei hajaka ti hani kapor kerpat ya poro kini ki bayabut lang kini ya rangkat kat hangkat kan kason pada hadot poi tek hang tei sai siapa sai Sumuyang sa langay Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya